Khublei ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video. Ha kane ka video ngan ïathuh ïa phi ïa ka khana ba la jia ha ri India shaphang u briew ba pynïap ïa kiba khrong bad ki bym don ïing don sem da kaba shoh ïa ki da u maw ha ka por ba ki dang ïoh thiah. Ka shnong Sion bad ka King Circle kaba don ha Mumbai ka dei kawei na ki shnong ba ishngaiñ bha ban sah. Tangba mano ba lah ban tip, mano ba lah ban mutdur ba kane ka jaka kaba ishngaiñ bha kan long ka jaka kaba nyngkong eh ba ki jingpynïap kin sdang. Ha u snem 1985, ka miet kaba kynjah, katba ki ïing ki sem jong ki briew ki dang ïoh thiah ha la ki jong ki jong ki ïing ki sem. Tangba ym dei baroh kiba kumta. Uwei u briew u bym don ïing don sem ha kiwei na ki jaka ha Mumbai, shuwa ba un thiah, u la mutdur ba lashai, da ei ngan bam. Kaba um tip ka long ba un ym im shuh ban ïohi ïa kaba lashai. Un shah pynïap ha uba ki khot katkum ki jingnongthoh khubor jong ka Calcutta, u Stone Man. Ym don shibun ki jingtip shaphang une u briew uba ym don ïing don sem, uba im tang da kaba khrong ha surok bad ba ym don shuh kiba ha ïing ha sem. Ïa ka khlieh jong une u nongkhrong la don ba shoh da u maw ba khia kumba 30 kilo ei ei. Katkum ki dak ki shin, une u nongpynïap lane u Stone Man u wad ïa ki briew kiba thiah sha surok marwei, ki briew ki bym don ïing don sem, bad u sa pynïap ïa ki da kaba shoh da u maw. Dei tang hadien hynriew ngut ki briew kiba la shah pynïap ha kane ka rukom ba ki pulit ki la sdang ban shim khia. Ki pulit ki suba ba une u briew u dei uba jrong bad uba khlaiñ ha ka jinglong ka met, namar ba kita ki maw ki khia kumba 30 kilo ei ei. Bad u briew ba kumto kumne um lah satia ban rah. Ka jingtohkit jong ki pulit kam poi shaei shaei ruh. Ym don ki sakhi, ym don hi ruh kiba ïohi, bad ym don CCTV kum ha kito ki por kiba lah ban ïarap ïa ki pulit. Uwei u briew ba trei ha restaurant u bym don ïing bad u thiah mynmiet sha surok u la lait na une u nongpynïap briew bad u phet sha ki pulit ban ïathuh ïa ki. Tangba ha kito ki por ki lynti ki syngkien ki dang dum ha ka por ba u thiah, bad u khlem ïohi satia ïa uta u Stone Man. Ki pulit ka Mumbai ki la mih mar mar ban leit peit. Ki la wad kylleng sawdong kata ka jaka, hynrei kim lap satia. Ha u snem 1988, kita ki jingpynïap ki la sangeh. Tangba hato ka la kut shisha? Hadien shi snem, kata ha u snem 1989, kata ka jingpynïap dusmon ïa kiba khrong bad kiba thiah sha surok ka la sdang biang. Mynta pat ha Kolkata. Imat ba dei u juh u briew ba leh ïa kine ki kam. Ha ka 4 tarik u bnai June, une u nongpynïap u la pynïap nyngkong eh ha Kolkata ïa i kynthei iba im da kaba die kiad sha lynti sha surok. Bad ba shah pynïap ba ar pat i dei iba khrong bad i bym don ïing don sem shuh. I shah pynïap thik shi bnai hadien ba une u nongpynïap u la pynïap ïa itai i kynthei ba die kiad. Bad hadien kata sa 11 ngut kiba shah pynïap na uta u nongpynïap lane u Stone Man. Baroh kita kiba la shah pynïap ki ïasyriem bha thik kumba u la leh ha Mumbai, kata da kaba shoh ïa ki da u maw ba khia haduh 30 kilo. Ki pulit ka Kolkata ki kem shibun ki briew kiba ka suba ba don kti ha kane ka kam pynïap. Bad hadien kata ka jingkem kine ki jingpynïap shoh da u maw ïa ki nongkhrong ki la sangeh noh. Tangba ym don sabut kiba sakhi ba dei uwei na kita ba shah kem u nongpynïap kaba ka pulit Kolkata ka kem. Ki la mut ba uta u nongpynïap la ong ba u dei u briew uba don jingduna bad ïoh dei ba u la ïap noh, lane ba u la shah kem noh ha kiwei pat ki kam ba long be-aiñ kiba u la leh. Hadien 20 snem, kata ha u snem 2009, la shah pynïap hynriew ngut ki briew. Bad kata ka jingpynïap ka dei beit thik kumba ju pynïap uta u Stone Man. Kata ka la pynsakhi ba ka jingong jong ki pulit ka Kolkata kam dei kaba shisha. Ym don ba shim khia ïa kane, bad ki pulit ka Guwahati ki la khang noh ïa kane ka case. Ha u snem 2013, 10 ngut ki briew ki bym don ïing don sem ki la shah pynïap ha kajuh ka rukom pynïap. Katkum ba ïoh jingtip na ka department, la ong ba kim shym sakhi sabut ba lah ban ithuh ïa uta u nongpynïap. Kaba phylla eh ka long ba hadien katto katne kynta ba u Chief Minister jong kata ka state, u DM Satyal Patil, u la ai hukum ba ki pulit ki dei ban ïoh kem bad ai ïa ka jubab. Ki pulit ki la kem ïa uwei bad u la phra ruh ba u la pynïap ïa ar ngut. Bad kumta hadien ar bnai ki pulit ki lap ïa uwei uba sakhi ba u la ïohi ïa kawei na kita ba shah pynïap. U Dilip Loharia uba ki pulit ki la kem, u la phla ba u pynïap ïa ar ngut na kita. Ki pulit ki la wanrah ïa u ha court. Ïa ka dur jong u la tap da ka jaiñ ba ïong. Une u Dilip Loharia u la ïaid dkoh bad ruh la suba ba ki pulit ki la shoh la dat ïa u. Uwei na ki RTI activist, u Desai, uba la bud dien ïa kita ki case baroh, u la kam ba u don baroh ki postmortem jong kita ki briew ba la shah pynïap. Bad u la kynnoh ruh ba ki pulit ki la kem bakla ïa uta u briew. Kaba mut ki pulit ki la kem kulmar bad la shu pyndep jubor ïa ka case namar ka jingmaham na ki heh ki haiñ. U la ong ruh ba ïa ki case kiba dang sah ki pulit ki la shu ong beit ba ki dei ki case suicide lane ki accidental death. Don bun kiba ong shaphang une u Stone Man ba u dei u briew ba don jingduna, tang ba u dei uba stad bad ba tip. Bad u la leh ïa kine ki kam dei tang da ka jingisih jong u ïa kiba khrong bad kiba thiah sha surok. Ka jingkylli ka dei ruh ïa ki pulit. Hooid, bun ki pulit kiba leh ïa ka hok bad pyndep ïa ki kam ki jam. Tang ba don ki pulit kum ki pulit ka Kolhapur, lada ki leh bad shim khia ïa ka kam jong ki, shibun ki jingim ki lah ban lait. Ym don ba tip katno ngut une u Stone Man u la pynïap naduh u snem 2013. Ym don ba tip u don shano bad u long kumno. Sngewbha ban like bad share ïa kane ka video bad wat klet ban subscribe ïa ka channel bad sa comment kiei de ki khana ba phi kwah ba ngin ïathuh. Khublei shibun.